Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Deputy Commissioner ka East Khas Hills ka kong Rosita Miri Kurba. Haka arpasan tarik na iwing kalapin mi ka hukum. Ban Pynjari Korphiw haki Bynta Khappud bat ka Bangladesh. Ka bandong haki jaka bajengai 10 kilometer na zero line. Jong ka Khappud ka ban Treikam Naduh Mynta ka Miet. Ka ban Yaj hadu arbanai. Ka jing Pynjari Korphiw ka long nak Bynta ban Telakam ka jing wandrung bean ki brew na Bangladesh. Ki kinhun ki rew king atyar. Ki nong khayi mar bean bat ki weipat ki kam bean haki Bynta Khappud jong ka India bat Bangladesh. Ka DC kala pentip bana ka Bynta ban Telakam ki jingwan rung tu ki brew bana bar bat ka jingdon ki kam snew bala thmulpa ka bala bandan ki kinhun kiang atyar. Ki badan haki Bynta Khappud ka India bat Bangladesh haki por Miet haki jaka ki bahap ha East Khas Hills an Pynjari da ka Korphiw haki por prabaje min Miet hadu 100 baje min step haki Bynta Khappud ka East Khas Hills bat ka Bangladesh bala Pynjari kat kum ka gendan shispa handu pulai ka ain BNSS. Ka DC kala pentip bakani ka Korphiw kan Treikam Naduh Mynta ka Miet ka arpasan tarik nai wing archar pusan bat kan Treikam hadu arbanai Naduh bapinmi yakani ka hukum. Hagati ka por bala Pynjari anom sya bandon ka jingyat jingyeng ki brew hajan Khappud ki bathmu banjam sya shilyang put ne bandrung tu sya ki Bynta ka India nang ta sya bani lum brew palat dia ka sangut ne bandra ikitiar perminsau bakentop yaki ding ki nar ki mau hapu ki Bynta Khappud ne hajan ki jaka Khappud. An perkhingru ya jingdon ke jing shalan mar bakentop ya jing shalan masi shalan ne ki mar balong bean ukwai tempo ki ketung biri sikret slasha bat kiwei.